Dipelok mentak video ngawan rak pi ya kene kawe ka lucky draw ka ban sup kelai ka art trik jong ne benai nakong biak nakong unyu da ka thar biak baar unyu da kolto biak ulai unyu da ka skuti bat saki conclusion price ki ba sipyo 1000 ka marwai hado new teli dipelok ka kesni ba bang kelai ya kene ka lucky draw ang don ru sa kawe ka lucky draw ka tade ka express lucky draw ang art tangka tiket bar aspa tangka sibuk dipelok penjor gitu kiba kuak bantet di tiket jong kene ka lucky draw kira bantet lang bak online ru da ka pun ne WhatsApp ho ne number bang IP hang ne screen lu kundai nak kundai new sanpra new arway iki pelok kiba kuak bantet online tap pisah kene ki number ki bang IP lang bau GP ne lang bau phone pay jong ping ada nang ta sa screenshot ya kata ka pisah ka ba fil tap sa send po WhatsApp ka jonga nang ta ngan sa IP ki tiket da ka ba nga pendap iki keting ki jong pi bat ki mobile number ki jong pi bat ngan sa sondur ngan sa send ya pi WhatsApp ki jong pi ya ki tiket ki jong pi ki pelok bakwa bantet offline pat lek sa ki yeu ki hat ki badon sa jan snong ki jong pi hang ta la don ki bedi ya ki tiket jong pi ne ki la draw